Jingpule naga kitab Genesis kalanong kapa arpu hinyo kadkhot iwe hadu san badkhat san hadu arpu khandai. Haba u isa ula temmen bad ki khmat jong u kila birye hadu ba umla ban yo ishu ula khot yau eso khun rangba jong u bad ula ong ha u ko khun jonga u pad ula thi oi ula ong hapet ngala temmen ngam tep yakasngi ga jingyap jonga tementa shimya ki atyar jompi karengka bad karenti ki shiklau bad letwat do mran na kabenta jonga shet na kabenta jonga ka jinwam kababang kum kaba gi julimun bad sawandra yakashanga bangan bam nangda ngan sakir khu yapi shwa bangan yaw te ka rebeka kalayo sgo haba u isa kula kren hau khunju u eso kumta u eso ulalen shalom ban be imran ban yo wan lam yaka nangta ka rebeka kala shim yaki jan phong ki babha tam jong khun ramba choka u eso ki bala don bat ka haying bat kala pen phong yaki hau khun khadu joka u jakom nangta kala sob da gisni khun blang ya kikti jung u bat ya kabenta bajli jung u rendang jung u hadin kata kala ai ha kakti khun jung ka ya ka jinbam babang bat ya ukpu kiba lapen kre kumta u jacob ula let shauk pa jung u bat ula ong ko pa u pat ula thi oi de maphi khun u jacob ula ong hauk pa jung u ngade u eso khun prangsngi jumpi ngala le kumba philapha yanga khi shong se banbam ya ka domran jonga khnang baphin tup ker khu yanga henry isa ula ong hau khun jung kumno ken philak loi san banyo yaka ko khun jonga ula juba dei utrai blei jumpi ubala ai yanga bangan la hangta u isa ula ong ha u jacob ale hajan bangan da twat dipi ko khun jonga bantep lada phide shisha u khun jonga u eso ne em kumta u jacob ula let hajan u isa kupa jong u ula twat ye u wat ula ong kasur u jacob henry kikti u eso te umshim ithu ye u namar kikti ki sob shnu kum kikti jong u henmen jong u eso kumta ula kirkhu ye u ula ong pidei de shisha u khun jonga u eso ula juba ngadei kumta ula ong to wanra yaga shanga bangan bam yaga domrat u khun jonga bad bangan dup kirkhu ye u kumta ula wanra yaga shu ban ula bam ula wanra sa ka wanru ban ula di teu isa ukpa jong u ula ong ha u ale hajan bat do yanga ko khun jonga kumta ula wan hajan bat ula do yu u nangta ula iu ya ga jingsma ki jan kup jong u ula ker khu ye u bat ula ong hakmi ka jing yu bi u khun jonga la kum ka jing ubi ka lengkha ka ba utrai ula kerkhu do ublei un a yepi ka umjer nabneng ka klen jong ka kendo shi ka dei u ko bat kawan to ki jaj ben riu kin shakri yepi to ki pat ben riu kin dem hakmat jong pi to long u ken rat halor ki para jong pi to ki khun shin rang ka kmi jong pi kindem ngon hakmat jongpi unlong ubala tim kinja ubatim dipi unlong ubala kirkhu jar uba kirkhu yepi ktien jong utrai kasam shispa lai pusan karkhot iwe hadu henry alleluia do yaro yak kerteng utrai do yaro ya u phi ki shakri utrai phi ki ba shakri ha ying utrai ki ba ha gi phelau ying ublei jongi do yaro ya utrai
na ba utrai ulong u babaha, durwa yaro yaga gerteng ju na ba ulong u baswun, na ba utrai ulajit yau Jacob banlong ukhun ju yau Israel kumla ujong, ngate ba utrai ulong u bakrau, ba utrai upalat ya ki Blei baro, ya ka ba utrai umon ule habneng bat ha kendo ha ki duriau bat ki jingjiliu baro. Ka gospel kat kum Matthew bukui telendong ke bakandai kad khot khat sao hadu khat inyo. Te ki senran u Yohanes Baptist kilawan sha u Jisu ban keli. Balai sha mangi bat ki Pharisi ngisha jingit bonsin Henry ki senran jome kim sha jingit satya. U Jisu ula juba. Pikmi lenti ba ki ba la sha wer sha ga jingkawai poi kha poi man kin le smusi kat ba unong let kurim udang dan batki da lele ru em Henry kan poi kapor habaya unong let kurim an shimno naki hagata sni tikin sasha jingen ong dan uba serdeb da ka lingkhot jain themai ya ka jan ku barim tada kumta ka lingkhot themai kantar ya ka barim bad ka jingpei kan sa kham he lemne ong judan uban bu ya ka wain thmai ha ki lausni barim lem kumta ki lausni kin thei ka wain kan hon bad kilwa kin du ei em ka wain bathmai ha ki lausni bathmai bad baro ar kinne ka gospel jong utrai